Ngenia peteng bani pulebiang ya ka kitab jingpen pau kalanong gaba khan reo. Sahisin biang haka keteng gaba tiang tam ka jong uji sukres. Ngai kublay bat ngapriang subhay pi baro syakani ke channel Kasi Gospel Media. Hakani kapor ngan ai ya ka jingbatay ya ka klam gaba reo sahisin bar kumju ka klam gaba nyo. Kini kidi ki nyo tuli ki khlam ki ba ublay unsa the ha ki sngi ki ba khado lengba ki nyo ki angel bat kini ki nyo tuli ki khlam ki donru ka jing srim bat ki shpo tuli ki khlam ki ba ublay ula the ha ki por minshwa ha ki sngi jong Moses har Egypt ya ka ba ublay ule ki kam ki ba phla kumno ban pelai ye ki khon Israel na ka jing long mrao hari Egypt. Ngakwaro ban pekemau ba ki khod Israel ki lalat na ka khlam ka bashipo kham tame ka jingyap jong ki khod nengkong. Dena mar ba ki ladon ya ka shap ka ba ublew lap tha leng ba Moses man kelan ya ka khli jingkhang bat ya baro aliang ki syaukat na kata ka snam ka balong ka snam jong ukhul long brot. Exodus kalanong bakat ar ka dekat ka ba ar kumjuru ha ki sngi ki ba khadu shwa ba on the ya ki nyo tli ki khlam kandon ka jingshon shap ya ki bri ki jong blay banlait na ki ki khlam ki ba shirkai jingpapau kalanong ba nyo ka dekat ka balai bat naga kitab jingpapau kalanong bakat pra ka dekat ka ba pra labatai ba kani ka khlam kanne kumba shisnam kita gijinyap them joka kinyawan ha kawai ka sngi ka tho ya kawai ka snam lani ka shisngi ka tho ya ka shisnam kat kum ka kitab Ezekiel kalanong basaw ka dekat ka banrio ka kitab jingkhen kalanong bakasaw ka dekat ka balai pusaw ngakwa bat pengkemaw yang sehisin baya ka khlam ka bankong la the ka balong ki tojaw ki basnio ki basitom bon the ha kita ki ba priang ya kadak ka jong umra klau ha kita ki ma madidam ya ka dur jong ta umra klau jing papau kolonom khat reu ka dekat ka ba ar ha ka dekat ka balai la batai ba ka khlam ka ba ar ba kata ka long ba ka durya baro kan kala kum ka snam ho ki don bun ki nong batai jong ki ru shampang ha ka ri jong ka ni ka parthai barokwe baladadon ka jing kudu bam ha ki rengko ka jing bam biang shu ka thong ka tap ki nget ba ki jing bam jing di ki balong ki dok ha ki we ki jing thau ki bem na ka doriao ki la bam sai ka parthai baro ka we henry to tip ba ha ni ka por ha bala the ya ka khlam ka baar ki jing thau ba em baro yap no ong ka bible bar ka dekat ka basaw yuwa ki pukri baro kin kelas 6 nang ta jimpapau kolonom khan reu ka dekat ka pra bat ka bakhandai ka khlam ka basaw ba kata ka long ba on pen shitrha ya kani ka perthai da ka sngi bat ka jing shitrha ka ba omla ban batai ka khlam ka basan ba kata ka long on pendum ya ka hima ka jong umra klau ya kani ngan sakran ha ka kitab jimpapau kalonong ka bakhanyo Jimpapau kolonom bukan rio ko dekat ka bashipo ka batai ya kani ka khlam ka basan bar ka khlam ka ban rio la batai ha ka dekat ka bakat ar bakata kalong bakawa Euphrates ki joka baro gen rengat no ngakwa ban kemau bakani kawa Euphrates kadon ha ka hima Babylon hendai Henry menta kadon ha kari Iraq kani kawa kamdei kawa kaba ka kitab cipupau ka kran Henry ka kran ya ka wa Euphrates ka ba kanja Mesim ka ba Kershan ya ka Babylon ba kanja Mesim ngakwa ban penkemau si isin ba ya ka Babylon hendai la kenro daki kenro ki baklan ha ka ba kinong shun kimla bandrong ne bam sut chapo banyele ya kinong Babylon Henry tutip lengba kani ka hima hat po jongkawe ka kenro
layat lengba da kawa Euphrates kani kawa Euphrates kade kabapsa kaba ajingim ya kahima Babylon tote bahakisngi kibakhadu kumla kran hake kitab cimpapau kalonom khasau ko dekat kaba pra kaba ong laklon ka Babylon kaba tho ya ka Babylon bakja Mesim nama balai ba ya kawa Euphrates kabalong kawa bakja Mesim on sale ayu on sa perngat no kumbalong ha ka history hendai menshwa kumno ba ka Babylon ka kelon hausnam sanspa lai phundai BC kisim na mingi kum Udarius jong ka Himamet bar Osiris jong ka Hima Persia kiba ya snrop lang kiba wan banile ya ka Hima Babylon kile kumno bani rong syapo ki perngat ya kawa Euphrates bar haba kalarngat ka ka baja ki yo bandrong hatrai hapo jong kini ki kendro bat kisa job ya kinong Babylon hoy lakran ha kitab Daniel kalau nang basan ka dekat ka balai puai ka kitab Isia kalau nang ka bakalai ka dekat bakanyau terter kumbalaong ba kisim na mingi ki perngat ya kani ka Babylon ka ba menshwa ya ka wa ka ba lembah ya ka Hima Babylon bat kisa job ya ka Hima Babylon to tibru ba ya ka Babylon ba ka Mesim kabangan sakran ya ka kitab Cimpapau kalanom kanyo lakershan da kawa Euphrates ba ka Mesim kala banlong lembah ki politician kala banlong lembah ki seng ba pher kala banlong na ki kunhun kastam ba pher par komtar teter hendai ka Bible ko ong ba andala perngat ya kani kawa Euphrates kisim kibane mingi kiansawan kay kabangakwa ban ong ba on pengkre ya kani kalenti ka batho ya ka jingwan asin u Jesus Christ Cimpapau kalonom kanriu ka dekat bakasan ngakwar ban pekamaw sa isin na ka kitab u Ezekiel kalonom basa pulai ka dekat kabaar kenma ba na ka mingi ka yang prashi barbor ya ka kubor ka babaha kumlakran kani ka dekat bat hakmi ka borom ublay ki Israel kalawan na kalenti mingi Cimpapau kalonom kanriu ka dekat bakasan hakmi ngawan kum unong tu ong ujis Christ suk uta ubasyarai hakisngi kebakadu kani ka klam kaba henriu kaba on perngat ya kawa Euphrates bakanja Mesim kade ke cipengkre ya usim kisim ubana mingi uban wan da kata ka khobor ka babha ban le yu ban shaw ya lagi jong Cimpapau kalono makhanriu ka dekat bakhalai ni ka ong bat ngaloi i ong uyones lightly ki mensim of khui kum ki jakot ki bla mi no na ka shentur uta uyak jakor ka bumat na usaitan ban na ka shentur uta umna khlak ba thoi ka papesi ban na ka shentur uta unong ithulpa balamner ka ba thoi ka ri Amerika ya ka balak ngladap Quran ni halor kani ka banta na ka kitab Cimpapau kalonong ba khatar bar kalonong ka ba khalai ban kini ki mensim ki bolong ki mensem ki ksoj ong ka kitab Cimpapau kalonom kanriu ko ka pakasaw kila mino sya kita kisim jongata ka perthai baro bania lumlang ya ki sya kata ka thma jongata ka singi ka bakra ublay ubadan bor kani kadi ka bakut atat jong ki baro ba usaitan un salait ban penshoy ya ka perthai baro kawe ki nongilam jong kiri ka perthai baro kawe ban lait ban pengkre ya kata katma Cimpapau kalonom kanriu ko dekat kanriu di kila ya lumlang ya ki syakata ka jaka ya ka balakot ha ka kitin Hebrew ka Armageddon kade katma ka ba ublay un penkot atat kade katma ba ka perthai bar kowe kini ya lumlang baniale ya gibriu ki jong ublay Bartote bakani on saja hadin ke jingwan asin ujus Christ hadin ke syajasnam bad hadin ke jingwan ke balai ke jong ujus Christ ya kebangan sak batai bah halor kani ke benta Cimpapau kalonom kanriu ko kanriu habakran syapang kani katma Armageddon hoy om Jordan ke jaka balakot Armageddon hakari Palestine lani hangno ha ka perthaisngi kabangi imenta kani ka kentien Armageddon bala tho aktin Hebrew har ka bamut ulum
gadat ka bomut ka jing penyap ka basyakay ka batho ya ka thma ha wei ulum ka wei ka jaka ka badon ya ka jing penyap ka basyakay ka jong ublay jing pampaw ka lanong ba alpho ka dekhat ba phra ka ong komni saitan unlen mi no ban shikori kita ki kinjam re ki ba ha kita ki saudong ha ka perthai ugok badia umagok ngasakrani kani ka benta ban penya senglang ya ki syakata ka thma bat ka jingkhen jong ki kalalong kum usyap ka duriao ka khot ka bakhnai bat kila lek kiu halor ka pengkyang ka khando bat kila kia tawer ya kata ka jaka shongdara kita kirukhut bat ka ek baja bat dehani kapur bakadon ka jing penyap ka bakra ba ki brew ki jong blai kim dan kam mani thma ublai hi deladi uniale bat on thangdo thangdam ya ki brew baman baro jing pampaw ko no bakhat brew ko khop khat nyo bat uta bo nyo la theno ya ka pliang jong u sha ka sin beneng tela wan mino ka tin majam nagata ka tempol nagata ka khet ka daong la pandap hamar baong ya kini kikentin ka dekhat ka bakat phra ka ong kladon ka leli ka bakra ka jing sawa ki parthat ka jing khnu jomai bakra kar kata kam ju lalong nado balalong kibriu ha ka khndo bakani ka jing khnu jomai kala penya benta lai benta ya ka nong ba ka bakra ka nong ba jong umra klau ka nong ba ka babylon makjam sim bat kumtar teter ka khot ka khnai ka kren ya kani ka benta bat ka khot ka bar pho ko ong bala pen hapru upriao bakrao kat ka jing tho shitalan ka bumut hapdeng lai pusan hadu sopo kilo bat uni upria ban penjot ya kibreo baman baro ka jonoi sam ka ba khnai phuwe ka khat ka ba lai bat ka ba saw nga kwa ban pekamau se sin ba ya kibreo ka jongblai ka don ka jikular ba ublai un penlan ya ki na ka shang khawya jong unong riam bo tho yo setan ba na ka jingyap khlam ba pen snew na kini ki nyau tri ki khlam la ni ki no ki jai khlam ki jai jimpang ye ki breu ki jongblai oblai udari ud smar kandong ye ki tai bo blai on kur khu ye phi wei pe wei na ka benta ka brom jongblai amen.